India mi ka channel banwan rak kubor ba man lagasni. Sangut ki breu kila du e ka jing im hadin ka jingbthei ubom pataka po ka we ka yeng hakanung ba Chennai ka sngi ublei hakaba ka ne ka yeng kala kala de pe sindan ong ki pulit layatu ba utei ubom pataka udei bala shushnahi bat ubala buri bha hapo ka te ka yeng hathandurai fama street naka bynta ka ne ka Jinglehkmen Deepavali hendrai klem poi perkat poi penban sha ka ne ka jingjab sngosi ki basa marjan kila kendit kumbayu tudong peseng hadin ka jingbthei ki te ki bom pataka buntali ki yeng bamarjan kila julona ka jingklan bor ki teki pataka ki pulit ka tanat penlip ding na avadi bat ki police station bamarjan kila tur marmar syakate ka jaka na ka benta bena yarap bat ha ka jingya kun kila lap hadu sautali ki met yam hapo ka te ka yeng ka bala ingkong arngut na pedeng kite kila not bala Khlad ki kentup ya uyazen bat usonil ki badehi ki traishnong ki pulit kila subajor ba kite ki bom pataka ki ptheikan san hakapor ba bat ne song ya ki bat ka jing toket kadang ya shakmat la kite ki breu basna ba di ya kite ki bajaj bom pataka ki don license